Ka Riboy Tourism and Environmental Development Forum lani ka RBTEDF haga jingi trilang bat ka District Tourism Office rengkat ru bat ka jingi trilang bat ka right nong lungdo kan perlong ya ka trekking lani ka jingi ya kejan na pahambir lum syapna kendeng lani ka belujutip kum ka krem lambet ka perlong haga laipol tarik ukulal kot arajar arpsau ya ka bon sedang noduk ka por khandai siteng menstem la perlong ya ka nik trekking lani ka jingi ya kejan kum ka wei na ka jing persang ban nang penpau perthai ya ka krem lambet hapana kendeng badru da ka jing themu ban perlong ya ka nik jaka kum ka wei na gi jaka jungok kai perthai hacham Riboy district ka kanhun kala pen kre ru ya ka tik sngi da ka shat ka masti karwai ka siaw ha ka rukom ki rukom ruai bat ki rukom shat tan rai ya ka bal pen kre da ka raj nong lendo lembat kiwi kiwi nong ruai bat ki nong shat bat hak tik ju ka sngi on perlong ru ya ka awareness program halor ka mat ka balabu ka baong ban penne pensa ki khalau gi batam bat ban yada ya ka mei mariang kaseng ka khot ngom bah ya ki pajba ban wan ban sim benta ha ka ning program bat ban yasno ktilang ha ka tik sngi ki bakwa ban sim benta ki song bah ban pentip lane ban phone sha ki nong yalam how number phone new not prasan arsan ar new san ar lane new line not prasan riusan sau new iwei bat khandai pran riu ar sau lai khandai ar san pra